Kari kasi channel kala kunco shaka snam ka ba arpoi ha jing shakri jongka ya gipat ba lingba ka jing ai khubor bat kum juru ha jing shakri ya ka imlang ka salang. Hakani kasngi lapon long ya jing yalang ka baret tang ba ka ba shongkun. Hadon Bosco Youth Center hak ba director Jongkani ka center of Father Reverend Father Michael Makri ulalong koksan. Hakani jing yalang baret la don lang ru ikong M Lingdo inong seng jongka channel ba P Soklat chief editor ba Badap Ki Lingdo producer ba Larry B Lingdo co-producer kong Donisha Wajri news presenter bat kibai. Ya kani gijing alang la penyat do Dr. John E Lingdo way nagpedan ketilang bat kari kasi channel. Hakani gasngi la samru gi kusnam se kilaingot kinong job jonga Christmas short film competition balak penlong haus nam arjar arpo. Hakabai kinong job running kong la ai da ka trophy ringkat bat kapisa ba arpo hajar. Haka kerdan ka ba ar la ai da ka trophy ringkat bat kapisa po hajar bat ka balai la ai ka trophy ringkat bat kapisa san hajar. Haka bakran ha jing lang Father Makri ul ai khuble ya kari khasi channel ha jing ya tinti ka ba arpo isnam jongka baru kermen ru bakandang yai beteng ban sakri na ka banta ka jing ai khubor bat kumju ru bat ai ka jing sakri ba khamba shaka imlang salang ba powel pat ilong bakari khasi channel nalor bakala sakri pat ba lingba ka jing ai khubor Henry ka khamno men sempat ha ka jing tray ha ka imlang salang Ikong Donisha Wajri habakran ya kajing ya lenti jong kari khasi channel la ki arp nam ilayathu balas sangi kari khasi channel ha ka arp santarik ukula lingkot ar hajar lingba ka khubor baning kong e ka bakila ai ha ka sni ublay jong ka tay kasnam hakine ki arp nam ka channel ka lapin mi bon ki program kham tam e ka jing rap panchna ying ya ki bodok ka arbije no phai sni jong ubnai ka lingkot kasnam ar hajar Kalalong ka khilmat ka bansa jing kirmaw na ka banta ka khasi channel. Kati ka kanta kalabu dak ya jing sedang jong ka jing ya lenti jong ka channel. Kaba la suit la shore kerteng ya ka channel jong ki pai ba na ka banta ki pai ba. Ya ka ni ka tana jong ka Sonosen communication art la play de ba therbok ding do Ibralong Deputy Director Jongka Directorate of Audio Visual Field Publicity Jongka Re-India Hardikapur Balaplia ka hakajaka hakaba kayeng ka studio jongka khasi channel minta kata hawa Indo Block 3 Shillong Kibalasdang man pinyan kilalong Iperi John Mark ibadangshu dangla pandep yaka diploma haga journalism Ilari ibadap kupar Ringkat kajing kershan lang jong I Jo Basil, thank you. Iba ringkat kum ka kenhun ka bayat teli lang kawai. Kilay don kiti lang. Ha ka jing penyat ya katnat ba phe jong ka channel. Ha ka tika por jong ka jing sedang ka jing bet yo sembai jong ka. Iba lari ring do kum producer bat iba Francis Khongwar kum news editor benikong. Yakni ka kerteng ri khasi channel la ai jing mod dai John but klem ka jing persha nakano ka liang ru pada hadian ka jing bisha ka babnya la pediang bat la menjol lang da baro ka jing pathai khubor ka baning kong ka long ha ka por pra la shipo ha ka sni republic day kata ha ka arpon ritri ubnai ka laling kot ka snam arajar ya ka jing palai khubor Kabasdang do la penbena dei ba Francis Khongwar bari Donisha Wajri. Haba pai pa cheki live shows kari khasi channel kalalong kat competition maujungi kanong sedang bakano parat lenti haga ne ka jipasham. Lai tali kumkini ki program la pen ibai ba ali ba ki TV haga snam araja kata haga khatar bakalai photri ubnai jemma bat haga khatar tare ubnai jilliu jongkati snam. Kari khasi channel kala banlong kalat pathai khubor ka baning kong e jong ka jala ban ye rap sam khubor shaka NDTV ka bari kalat pathai khubor jong kari da ka bakala ai ki jing tip ki babnya halor ka jingja jong ka jing shakya mukisi boro ha ka banta jong ka khubor ka bala ai kerteng crime in the city kata ha ka arpo santre unai wing ka snam arjalai nalo ka jing pathai khubor ba ki de ki program bala banlong Bakala sedang kari khasi channel kala pralin tiru hakaban penmi batban screen yaki digital film haki cinema hall. Mandi ka film right khasi ka beningkong ya ka bala penmi da ka Carol's production bala thop a direct day John la pelat pat ba haka arpo triguno pra ka snem arajar saw ha Anjali cinema hall.
Ya katnat editing lanang kun klan shushu daga jingjek ya I badai mon kharshi yeng hagas nam arajar sa Sharmistha Pradhan hagas nam arajar pra but I Juliana Pauling hagas nam arajar khatlai de hagas nam arajar pra by producer Rikhasi channel I ba badap kiling do ilawanra ya ka jingmot ka shomkhya shomkun but rekat ka kanhon jong I katai ba lari biling do badi executive producer ba Powell Soklet I chief editor Bademon Karshi Yeng video editor bad ka Jinkershan lang jong iba cycle ping ro bad ka kanhon jong I lawanra ya ka ka Christmas project bala ai kerteng Christmas makeover ka jingtmu halendet ka long banya sam yam ya ka jingkemen bad ya ka jingker khu jong ka Christmas bad ki baduk na ki baduk tam ki bamla bad ka bor ne bandon ai ban ai kilyam ka jingya kundu bad ki baduna ka jingyo bad ki khna ki ba khlem yeng khlem sam Haga program ka pongshai kala shai kala ban nongkom I phlia ding I belawan ra bat be jingshai bat lam lenti yangi shagani ka jingmon da ka basdang hakrukom ka berit ka taban penthamai ya ki yeng duk yeng jot bat ki kamra shongwai halomo ba bat halau sotun ringkat ka jingkershan ki jing nosen yang ki basbun jong ki pai ba khamtam ki tu ki brama di jing duk jing kedu ka jing impajong ki ka Rikhasi channel kalala ban ais mo bha ya ka yeng thamai Ya ka ba ki baduk ki laban khot ka yeng ka sem nadu ka snam arajar shipho ha ba ka Rikhasi channel ka lala ban shna ya ka wei ka yeng jo ka wei ka long kami ka ba ha ma ka siang umro ka jinga jong ka Rikhasi channel ban beteng ya ka ni ka jing thmu ban te ba ban shna lightly ki yeng ha ka shi snam nadu ka snam arajar khat sa ka de namar ka jing yai wan ki jing ais mo bha ka luit men sim Lingba ka NIPCO Christmas Celebration Committee ka Meghalaya Cooperative Apex Bank Limited but baro ki nong ke pocket riang but ki nong krishan hadu kini ki por bala dep ka Rikhasi channel kalala ban kner ya ka kam shakri ke jongka shaki pa ba da ka ba pinmi bat palai ki khubor ban pin I ya ki khana ki jingja but I jingpin bernya ro gumju Lingba ka YouTube channel ka jongka ha ka bakut ni kin mau ha ka ni ka khap sa kan mau kat bangi dang jampat sasha ka karta ka ba art for arsnem ya ka jing shakri shaki pai ba da ka jing songo ka ba kraw ya baro ki tu ki bangila jia kerteng ha ka ne ka por bat rukum jo ki tu ki bam shim ila la jia kerteng ki balong ki atiar ki barat ba ha ka ban penlong ya ka Rikhasi channel kum ba kalong menta kublai shia jawo ai lau tau puthurit ki bri ki ba kita ki jing ja ki bagin sa jing kan mau ki jing air ki ba boni ni kan du mo ka bangi tre ne ka kam dai ni smoke man pat ba ka Rikhasi channel la po yeru kenika benta ka ba ka po menta ba shibun e ki jing kala na ka ki kamboni ki jing kala bangi tre kam maswang gidan ki tu ki kaset ki BCP yo mo menta ba la po sha ki CD la po sha ki YouTube tengi so comment bangina po ketika leti ke pemerintah kum ka channel ka bala ne bara senya kan apta ki pai ba ini kham khot ki priu ki badan ka benta ba shakri ki pai ba ni ki priu ki badan ban pe ngam tau do usuk aga kenika Christmas ni ka bo kenika program ka ba ngaslutan ba ka ba ngi yolat ban rum shaki snong ki thau ki ban po ka ri ke joni menyu i ki priu ki baduk ki badan jar ba kalong shaka jingya nanti ka wasno tenan pada ke poru ka banginya kendo iki bri ko kom kito ka wipat ka jingja ka pasnat kalong ba lemba ka ke tre ke juni gila banyak kendo sibur ki parot ngi kilo ki bri ki ba dan bersir kilo ki bri ki ba pe na kamta ki bri ki batuk ki ba semenjar ki ba semala kata ke jingja ka pasno tenan dia ka ba pena inga bangan dan sa apa ka resistance di ka por ka ba mata di ngai ke jinyoro ya kari Rikhasi channel kepala train mepet mensim hoi kumbai Indonesia ne yom ha ke jinya train don bet ke jinya kenat don bet ke jinya mo ke jinya hapumat tambah lada kam hapumat mo nginom yo to mo renai de ngatrai de kata kepala Rikhasi channel kala le bat nilai i ya kisok chokai ni ke ar khosnam